Kadai ka Akashvani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Menteri Rang Bakdo Narendra Modi ulaong bakari kan sedang ya ka Meri Mati Meri Desh campaign ban kena perto ya ki martyr kari haswa ka jingrakhe ya ka sngiyo light load kari. Ya tai ki nong mikmat kathain shatay lam mingi halor ki jing shat dan shop haki bor mariang bat ki jing duna kilat penyaso ha kathain ha ka jingalang jong ka Commonwealth Parliamentary Association India Region Zone 3. Ka sarkar pedang bat ka sarkar jilla kidang yai trai shitam klem shong thaj panwan ra ya ka sok ka san ham Manipur ong kalat anusuya wiki. Bat plia ulampang ka ying darbar Lok Sabha u Om Birla ya ka ying darbar thawan bathamai ka Assam hanen ka sngi. Ki khubor ki babnya. Ha ka program Man Ki Baat ka belapan sengau pat ba hanin ka sngi lengba ka Akashwani Menteri Rang Bakdo Narendra Modi ulaong bakari kan sedang ya ka Meri Mati Mera Desh campaign ka to ka ni sngi shwa jong ka jingrakhe ya ka sngi yo lai loit kari ban kan mau pertu ya ki riu kraw kari kan thai bat shinrang ki bala phaya la ka jing em na ka benta la kari bat ka jai ban riu. Modi ulaong ba an sa penlong bunjat ki program ha keleng kari ban pensa kan mau ya ki martyr kari kat ba kadang beteng ya ka jingrakhe ya ka Amrit Mahotsav. Ula ban rap ru bakin sabu ikidak sa jingkan mau ha ki dorbar shnong. Menteri Rang Bakdo kari ula thu shu ba hapo ka Meri Mati Mera Desh campaign an sa penlong ru ya ka Amrit Kalash Yatra hakabaan sa wanra khandau na keleng kari haki hinyo hajar sanspa teliki khiu pat kumju ru yaki saradieng yakini ki saradieng an sa thumpat hakani ka khandau kaban bu haka National War Memorial New Delhi. Kajing yalang jong ka Commonwealth Parliamentary Association India Region Zone 3 kalapoi sakabakot hanin kasngi. La penha perdaya kani ka jingalang ha ka ying dorbar thawan ba shipor ka jela harilbong Shillong. Ulat ka jela upagu chohan ulalong ukongsan ha kani ka jingalang kabalalong hanin kasngi. Habakran ha kani ka jingalang uchohan ulabanjur ba ki artali kimat yakran jong kani ka jingalang ki bedai bat ki boit pan kre bat penyat kam habawan lan shop ki bor mariang bat kilat penyesno ya kathain shatay lam mingi khnang ban wanra ya karoi kapar ka ba mareng kat bat ki rithor kilong ki badon kambha na ka benta kathain. Ulat ka jela Meghalaya ula banjur ru ba ki jingsha lan shop haki bor mariang ha kathain shatay lam mingi ki deban yo ya ka jingarap ka ba marmar na ka sarkar pedang la dadon kam kumba long ki weipat ki jela. Ula ong ru ba ka jingduna ki surok ki lenti yai rel ki kat leng son ka mobile network ki long ki jing ki ba khanglat ya ka roi ka par ha ka thain bat ba ukermen ba ki jing yamir jingmut hakini ki arsngi baladap kin wanra ya ki boit trei kam ki ba thammai ban kentiu ya ka thain shatay lam mingi kham shajarong. Kham hadian ya kani hanin ka jamiat lapenlong ya ka cultural program bala ai kerteng ki sur basawa na ki luom ka Meghalaya ka bala penlong ha ka yeng sa ulat ha Shillong. Ki bala don rengkat ha kani ka jingalang penkot ki kenthop ya ulat phagu chohan ki lampang bat sembut lampang ki yeng dorbar thau ai na baro ki jilla ka thain chatay lamingi ki menteri sarkar ki officer rangba na ka sarkar jilla bat na ki sipai yadari rengkat ki nomi khmat ki bala syajit banwan syakani ka jingalang. La penphu penpieng ya kani ka janmiet da ki jingpen bernya bapher leng ba ki jingruai ki jingshat ki surtenrai ki bapen i ya ka kolshor bariuspa ka jilla Meghalaya. Ya kani ka program hanin ka janmiet la penbit penbiang dakatnat arts and culture jong ka Meghalaya rengkat ka jinget lang ba ka Indian Council for Cultural Relation ka bapet ya ka thain shatay lamingi. Kani kadai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Kalat jong ka jela Manipur ka anusuya uiki kala ong ba ka sarkar pedeng bat ka sarkar jela kidang ya rating klem shong thaj ban wanra kloi kat bala ya ka sok ka san ha ka jela Manipur. Ka kan huon ka bakan thop ya arphongot ki MP na kalyang persya jong ka sarkar pedeng hapo ka Indian National Developmental Inclusive Alliance kalalit ban ya kandu ya ka uiki ha ka yeng sa jong ka ha emfal hanin ka sngi bat kilet hu ya ka shapang kalong kaman ha ka ni ka jela.
Kani ka kenhuan hapok ka jingalam jong u Adhir Ranjan Chaudhary kalapoi ha Emphal ha kasngi sat jan baladap ban jungot na kabenta arsngi ya ka Manipur bat kalalet ban pet yiki lanot ki bala Shakta ha ka jinga omsnam ki bala hap ban shongre tengen ha ki jaka sa Shipor ha Churachandpur Bishnupur bat Emphal West. Kani ka kenhuan kalapen kot ya ka jinglet jungot hanin kasngi bat kilalet ban a ya ka Dorcas jongka Shakalat jongka jela. Haka jing akan dua bakani kakan huan ka uiki kala ong baka tip shaibha shapang kalong kaman jongki basa haka teki jaka sa Shipor bat kala dep betha yaki bor ke badai pet ban penbiang ya baro ki jing don kam naka benta kila not ki basa hang tu. U lampang ka ying dorbar thawan Lok Sabha u Birla ula pli ya ka ying dorbar thawan bathamai ka Assam ha Guwahati hnen kasngi. Habakran hakani ka jingalang uni ulampang ulaong bakani ka ying dorbar thawan ka deban long ka pedeng nakabenta ki jing ang nuot ba ki jing thrang jong ki pai ka jela ulaong shu baka deban trei nakabenta baro ki jat ban rio haka imlang salang khamtam e nakabenta ukup Shillong usem Shillong Ubirla ula ban rap ru baki nongmi khmat ka ying dorbar thawan ki deban khampanit por hapo kani ka ying dorbar nakabenta ban wanra ya ka jing bam ya sha Shillong ka jing long marengkat bat ka hok jong ki nong song snong. Haka jo kapor, Menteri Rangba ka Assam, Himanta Biswa Sarma, ulet hu ba yakani ka ying dorbar thawan bathamai la penbit penbiang daki kor ki bor ki bakat kom ka jok ka bamenta. Usarma ulaong bakani ka ying dorbar thawan ka badan menta ha pedeng jong ka sor Guwahati ka penpau syai yaki mati ulong shua bat ya ka lariti pateng la pateng jong ka jela Assam. Ka kai pot balapan mi dakat nat jong ka sarkar pedeng ka pepet ya ka saudong saukun ki khlau bat ka jingkla ka soin beneng kalapan pau ba ka jingdon ki khla ha baro ka wai kari India menta ka long kumba lai hajar khandai spa arpusan teli ha ka baladan ka jingkiu ka ba kumba 0.1 iwei na ka shispa ha ka shisnam Menteri khana ka sarkar pedeng bapet ya ka ni katnat Akashvani Kumar ula pelat pat ba ya kani ka kai pot ha ka ar phundai tarik unaitung kabalong kasi kerpang balarake kum ka Global Tiger Day ka jing thmu jong kani ka si kalong ban wanra ya ka jing sngu thu ka babiang ha pedeng ki brio shapang kini ki jat miao ki ba he re ki balas dang du jat menta la ban pen kan mau ba mention snam ha ka por balarake ya ka jing dap sanpo snam jong ka Project Tiger ha mai suru Karnataka Menteri Rangba Duk Narendra Modi ulapan benar baka jingdan ki khla hakari barok kawai kalong la kumno lai hajar shispa andre po nyoteli bat kata kalong ka bakhandiat e namar kidai tang ki to ki khla ki bala yo banyo na ki jaka bai labu ikor kamera Katmat bishar ya kalong kaman ka sunjneng jongkari India kalethu bakala bandan ka jing ther slap ka bajur bat ka bajur bha hakathan Mingi, syatay lam mingi, bat mingi pedeng jongkari, hakisau bat sansngi ke banwan. Kala batai syuk-syuk, baha katan syatay lam mingi, kala bandan ka jinghap slap ba malu mala, bat kat ban biang, rengkat ka jing ther uslap ubajur, hakikat tu kat ni ki benta, jongkatan hakini kisngi. Nalor kani katnat kala benrap ru, ba kandan ka jinghap slap ka bajur hakikat tu kat ni ki benta jong ka Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram bat Tripura hakashi tarik bat a tarik ubnai nailar ubanwan. Ka Indian Space Research Organisation ISRO kalayo sakawai ka jingjob hakaba u rocket PSLV C56 ulala ban penher ya u satellite jong ka Singapore u DSSAR rengkat bat 100 teli kiwai ki satellite jong ki kenhuan shimen la penher ya uni u rocket hakapor 100 shiteng hanen ka step na Sri Harikota ban penkot ya ka khubor sa shisien pat kimat ki bakongsan Menteri Rangba Duk Narendra Modi ulaong bakari kan sedang ya ka Meri Mati Mera Desh campaign ban kan mau pertu ya ki martir kari haswa ka jing rakhe ya kasngi yo lait luit kari ya tai ki nong mi khmat ka thain chate lam mi ngi halor ki jing sha len shop ha ki bor maryang bar ki jing duna ki lat jing peniasno ha ka thain ha ka jing yalang jong ka Commonwealth Parliamentary Association India Region Zone 3 ka sarkar pedeng bar ka sarkar jela ki dangyai trai shitom klem shong thait ban wanra ya ka suk kasan ham Manipur ong kalat anusuya uiki bat plie ulampang ka indor bar Lok Sabha u Birla ya ka indor bar thawan bathamai ka Assam hanen ka sngi
Bat katung ila poisa ka bakut jang ka khubor ka balawan Shafi na ka Akashvani Shillong. Hakapor Prabajing ni sob ka Delhi Station na ka bentak ki khubor ke banwan naka. Kani kadai ka Akashvani Shillong.